Kung ba ang uto ba persetuan man tanah pemutu, uang na ba wan tu sistemit uang ba kading sistemit ba wan kontrol. Kita ni tiam nangi tiam ni wan la wan kon wan la wan kontrol suta pulis yangi. Pemla suban kontrol ta pulis di baton na ba tiam nangi am. Ke bagi pulut kila le hamau rengkening kamlong kebadai. Ke ba kine kilong kemi kila ong kalong kebadai. Don ke ba kila kren bakla. Shim la GIA kabade ya kine ki long kemi ki purit ki la le bakla shibun ke jim bakla jongki ba ka kam jongki baro kawe kala khang ki don ka jingshenia ka bapura ha ka dukan jongki ki penya yala ka ying kesem na ka dukan jongki kene ka long kemi kala ong ba upa preston ula ong ba ka jinglong jingman hangta kam don hapo ka jing penyai de nang ta ka daw ba ulap ha ya ki pulit shita ban te lakam yaka kat ba shim lami kum kata ka jinglong jingman hangte ba ba preston la ong ba ya ka jinglong jingman hangte la ban te lakam de nang ta ka daw ba ulap ha ya ki pulit kine kilong kemi ki ong ba ke kabala jia hangne kala jia namar ki pulit ki de ki nong ya da ya ki pai ba kumbangi perkhat hanre ngila du jing shenia ya ki pulit menta kesngi ngila tip bagi pulit ki de ki nong penia breu kine kilong kemi ki ong ba haba ngi don kam ya ka jia rap jong ki pulit hagne ka thain ju don kono ka kunhun pulit ka ba wan shene ban ya rap yangi bat haba la pha ya ki shene ban pershitom pankulmar ya ki paiba ki pulit ki wan kloi kine kilong kemi ki ong ba ngin ya le na ka banta ka hok jongi bat ngim le ban keran den namar ba kita ki pulit ki penjingjar shibun yangi kumta ngin ya le na ka banta ka hok jongi ngim le ban keran den hakno ka jinglong jingman ki pulit kila ong ya kite ki long kemi ba kin khangno ya ki dukan jongki nang ta kita ki long kemi kila bitar bat kila ong ba hadu menta 4 don ba ai hukum yangi ban khang dukan ngipli dukan arpio sau kenta hangne hadu kine gisngi 4 don ba ai hukum yangi ban khang dukan ke kine kulit ban ta yangi ban khang yaki dukan jongi hadu menta 4 don ba ai hukum yangi ban khang yaki dukan jongi kine kilong kemi kilaong hatu ngide kinong tu hatu ngi penia breu uba presto nuong ba ya ka jinglong jingman hangta la ban te lakam kumta perlok ka ba phi prakhat ba kalong ka ba shisha ha ka ba kine kilong kemi kilakren ladphi sngeu tanat ya ka ba kine kilong kemi ki ong to share bat like ya ka video